Ujor khublei phi baroh. Kyrteng jong nga dei u Heimon Suiam. Mynta ka sngi nga wan kai shane sha Nongstoiñ. Ka dei ruh ha kajuh ka sngi ba ka don kane ka program. Ngam pat tip ïa kaba mynta ka program aïu, hynrei ngan leit kylli na kine ki paid nongshong shnong hangne ba ngin ïa tip ka dei shaphang kaei. Te ynda la dep kren katto katne ngut ki briew hangne, long ki paidbah kiba don hangne, ngi tip ba kane baroh ka dei na bynta ka skim mo. Ba ïadei bad kane ka group kaei ka jingmyntoi kaba phi ïoh? Shibun ngi ïoh jingmyntoi namar naduh mynshuwa ha por ym pat don kane ka group ngi dang ïa long marwei marwei. Hynrei ynda la wan kane ka NRM, ynda kumto ngi la ïakynduh lang para longkmie bad ngi la ïa form ka group bad hadien hangta ngi la ïoh shibun ka jingmyntoi bad ki la ai ïa ngi uto u RF fund.